Phai lei uta sa shem se u promise ba un ai bam ïa phai. Ta me mut ban ong ba baroh arngut ki ïa i bha i Maya. La ïa phi de. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka seng Hynñiewtrep National Youth Front, South East Sohra Circle, ka la lap ba ka security agency kaba la tip kum ka SIS ka treikam ha Polo Orchid ha Sohra khlem ki kot ki sla kiba biang. U nongïalam jong kane ka seng u la ong ba ka no objection certificate na ka shnong ruh kim don, bad ka trading license na ka District Council ruh kim don, bad kane ka pyni ba ki wan ban treikam khlem suidñiew ïa ki bor ba dei peit. Kumta ka HNYF ka la kyntu ïa ka Polo Orchid ba kan phah pynbiang ïa ki kot ki sla, lym kumta yn ym shah ba kin wan treikam katba mon ha Sohra. Na ka liang jong ka seng, mynta ka sngi ka 6 tarik u bnai ba lai 2026, ïa kaba mynne mynstep ngi la wan ban mih hangne ha Polo, hangne hapoh Polo Orchid, ïa kaba ki la, haba ngi ïakren mynne mynstep bad ki la pan ïa ka por ba kin ai ïa ka rai, ki la pan por na ngi 5 kynta ban ai ïa kane ka rai halor kane ka minute meeting kaba ngi la ïakren mynta. Te na ka liang jong ngi ngi sngew ban kren ïa ha kaba ïadei bad kane ka minutes of meeting mynta ka sngi, namar ba mynne ka 27 tarik u bnai ba ar 2026, haba ngi la wan ban ïuh kjat ha kane ka jaka bad ba ngi la lap ïa kane ka agency kaba la running ïa ka kam hangne, kam shym la biang ïa ki kot ki sla, kam shym la don ïa ka trading license, kam shym la don ïa ka NOC na ka shnong, kaba mut ba kam suidñiew ïa ki bor shnong ha shuwa ba kin rung ha kine ki jaka, ba kan running ïa ka kam. Bad ka kumjuh ruh ba kam suidñiew ïa ka trading license, ïa ka District Council, namar ba ka daw ka long namar ba kine kim don ïa ka NOC na ka liang ka shnong, bad kaba ar kaba kim don ïa ka trading license na ka District Council. Mynta kaba ki la trei ka long kumba ki la trei be-aiñ, kaba ki wan trei hangne ka la long shi bnai. Te na ka liang jong ka seng, ha kane ka sngi kaba mynta, ngi la wan ban ïakren bad ki nongïalam bad ki bor ba dei peit nangne napoh Polo Orchid ha ryngkat ki dkhot jong ka seng. Mynta ka sngi ngi la ai por tang shi taïew ïa kane, ïa ka Polo Orchid, ba kan check bha, ba kan check ïa ki kot ki sla jong ka SIS, la ki biang ne em ki kot ki sla, bad lada kim biang ki kot ki sla, hapoh ka shi taïew ba kane ka SIS ka hap ban mih noh na kane ka jaka kaba ki trei mynta. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi sngew ban kyntu ruh ïa ki bor shnong bad kumjuh ïa ka District Council ba ki dei ban peit bniah ha kaba ïadei bad kane ka SIS, ha kaba, namar ba ngi la ïohi shai ba kine ki agency hi kiba wan nabar, ngi i kumba kim leh bym suidñiew ïa ki bor shnong, ki leh bym suidñiew ïa ka District Council, da kaba ki la trei shuwa ïa ki kam da katto katne tylli ki bnai, kim shym la pynbiang ïa ki kot. Hynrei da ka jingwan mih jong ngi ki dkhot jong ka seng ha kine ki jaka, kumba ngi shu pyni nuksa hapoh NIT bad ha kane hapoh Polo Orchid, kine ki agency kiba nabar ki sa sdang ban khih khohreh ban leit ban ïakynduh ïa ki rangbah shnong, ïa ki sordar shnong kiba dei peit dei khmih ïa kine ki jaka. Bad kumjuh ruh ba ngi sngew ban ong ba kam don ka jaka ta ka jingmyntoi, kaba ngi sngew ban ong, lada kane ka long kumne kan dei ka jingduhnong kaba khraw na bynta ki agency kiba don ha kane ka state jong ngi, namar ba kim ïoh lad ban running ïa ka kam ha kine ki jaka kiba don ha kane ka thaiñ Sohra jong ngi. Te da kaba shai ngi hap ban kren kumba ngi la kren mynne hapoh ka social media ba na ka liang jong ka seng haba ngi la wad bniah ba ngi tih bniah ïa ka jinglong jingman jong kane ka SIS, bad ngi la lam ngi la shem ba ka don ïa kata ka red mark. Nalor kata, halor kata ka jingbakla ruh ngi la lap ba ka don ïa ka trading license bad ba ka don ïa ka NOC na ka shnong. Te ngi kyntu ruh ïa ka District Council ba kan peit bniah bad ba kan shim ïa kano kano ka sienjam ha kaba kan study bha bad lada ka District Council bad ka shnong ki la lap ïa kine ki jingbakla ba ki ïohi ïa ka jingbym suidñiew jong kine ki agency ba nabar, ki dei ban pynduh shisyndon ïa ka trading license ha kaba ïadei bad kine ki agency ba nabar, khnang ba ki agency jong ngi kiba dei ki trai ri trai muluk kin ïoh pat ban running ïa kane ka kam hapoh kane ka jylla jong ngi, hapoh kane ka thaiñ jong ngi hangne hapoh Sohra. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.